ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ko singam beach aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong one ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor u principal jong ka Sora Academic High School uba one step ding do ha ka artrik unai wing arajar arpho ula pelaj pajba ya ka kot ka bala ai kerteng ka thup spa ki poitri khasi ka badairu usenyang benengkong jong u sakatho katar yakani ka kot la pelaj pajba ha ka jingelang ka balalong ha conference hall jong ka Khasi Hills Autonomous District Council the chief executive member uba Tito Starwell Khan ha rengkat ka jingedon lang uba Paul Lingdo u president ka Khasi Author Society u Dr. DRL Nonglaj u president ka KSU uba Lambok Starwell Marngar uba HDR Lingdo Menteri Berim ka Sorkar Jilla lembat kiwai pan kinongkren ha ka jingelang kilayaro but I mensem ru ya uni unong tho poitri but kila penslur ru yu ba unang nyai peteng ha ka kam tho kod khnang ban pen mentoy yakari bat ka jaj ben riu Khasi hi baro kawai Kumplakren majpang do nong tho masoman nong ka jinglong juman jajaj menteri jungi mentang ngai ba kor burom lo ka stang ban yer habani penon kam ya ketien bangi keren ro teng kadon ka jing ya kle pan keren lelai ya ka jing sisa masoman nong ka ni juk jungi ngatrai dan khamnya ki ban tip ya ketien Khasi ka tanrai sisa Dengan sekolah bagi di jingtho la kalau ki potri lu ngasmo ka di sipenta ka jingno sunyang ka bakau tam ya usuk utiar ka tho ka ta jong tien Khasi Inam don kemtien pat man keren ko moy hen rai nakaliang jo ka sang ni so ya ka ban kip ka bok ka yang ni pi one step baka jing khablut jo ka ni ka sok ka thop swat ni potri angai ba ka dei ka jing kerku bat ka jing mentoy yang puli ya ka kham tam kalau ka jing mentoy bat ka jing no sunyang haka berkat padan jo ka jat penro ko Kasora kalapan mi iyo melung susuha. Balesi ladang ambak la. Hadin jong u. Nimshim yo syu yo nunu melung bakha. Kumlong bakpol kinong tho kibus. Henry ban yo ya ki melung. Na tharai u presiden jong ka KS. Menjur bangi dang dunai ki melung. Bat bantho poitri kade kalabami kebami naki khun jong ka jingmut jing perhat ka jong nung tho kabale si mangi ki bamdon ya kasau ngin num la ban pe phang bangin num la ban bondur Bakawe kabang akwa ban kentu khamtam hakum gani gajo kabale si ngilasdang banduna yakinong puli ka Khasi Author Society kabu ni gidukhat kabu ni ginong tho kadon ni ki meluk ibala penni daki hajar teli le sikikot Henry ni snowsi bahagi ni isni ngiladuna kinong puli kalami kajuk kabangi ong kani ka science but technology kala telep yaki jingbut jing perhat jong ki khun samla ki jong hakani ka juk ka mamanda bakim juk hampet shu ban puli shu yaki thup jing tho ki ba kordor jong ki nong tho ki jong nam tip shu ngai artatien bagi samla jong ka ni ka juk mamanda kim puli le em ya ki poetri
jong belulung sotata teng kiladon kinong tho na tharai ibabu nong light in menjur ba teng habaki correct iki answer script habaki tho khasi ikhna manta kim tip shu wat baki nong tho kidang em ne kilayau teng kila shu penerkam kulmare kata ketien ke boom utau bala tho utau ta bam kuai hadua rule namar baki khlam ngam celiu bade si namar baka subjek hasi kalong optional ko boong hatin nong we kibabun kisam lagi jengi menta kim jiet shu ya ka khasi language lani ya ka subjek hasi kum ka way na kijing puli haki school kijong kani kala pendu mensiam yang ni kum kajai penriu hamtam baka subjek hasi kamrung shu haki lower primary lani haki upper primary school kijong Hi banlong umelung banlong unong tho poetry tinggal sedang bantho ya kini ki poetry nadu ki por ke jinglong khana school ki jonga ban hadir nang tapat ngalalong ru unong hikai ha ka the po school Ramakrishna Mission Higher Secondary School sara ngala ju ya shimbenta bat ki khana ban hikai ya ki bat hadir banglaseng ya ka school banlong principal jong ka sara Academy Secondary School ngala ju pha ya ki khana shakirin san ki prepare bat kila julong kinong job na ka school ka jonga hadu ka state level ya ki cultural program kung kijing wai bat kijing shat ha ka tim kasi ti ka jing ie ke jonga ya ka jing tho poetry ka kersai bha ban tho ya ki poetry kasi ka kersai bha ban tho ya ki poetry kasi kani ka jing kwa ka jonga ban tho ya ki poetry kasi ka long na ki snap hi ki ba ngiyo leng bau su su tham ngiyo leng ba kasnong kabala penhe kabala pensan yang kasnong seorang kisau dong kisau pun kijongka kini kidei kisnap tenrai kibanga ngayo banlong unong tho jingwai nong tho poetry ti kala kamdei kabasuk ban tho poetry tanghaka shisnem lani arsnem lani shibnai apnai kip habatho ya ki poetry ngidei ban tho ya kinu kibang ngideyo ngidi otba ngidi okta batru nda bala khamsan namar kini ki poetry kamot ki bangi tho kinong kin ai ki jing hikai ya ka ei ka ba ngila debyo bat ngila debyo mat shwa dalade ti banlong ki melung banlong kinong tho kadon kam ya ka por ka ba pin hap ban pej miet pej yong pin hap ban kalathia pin hap ban kaladem bat kidan ru kimiet ki bangim jio athia bat kidan ru kimiet pat ki ba wat shua ban ke men step kendet no ni hapan tho ni hapan yo ya ki kentien ti ka jing tho ya ki poetry kam dei tang ha ka wai ka phang ngala tho ya ka ni ka poetry ha ka bang pej bha sha phang ka bam ka di ka kop ka sam ki jing le kai ka menor ki karyam ka bej ka jongi kum ka jai ben riau ka senchar ka khadar ka trei ka kta ka jing internet jong ka mariang bat kum ta ter te hakani ka thup jong ka ne ka thup spa ki poetry ka si te ka don shibun bha ka mot ha ki phang ki paper ha ka jing shisha ka ne ka long ka banglas dang na du ngadang khna den rei om pade ba ngalashim ya ka senjam banong ban pendep no ten rei da ka jing khang dam jong ka ne ka khlam covid-19 te mar ba ki school ki khang tingi ki dong kai ngim long shu school ban lai ngim la shu ban pli ki school
te kamut hakani ke por kamut ngakwa ban ong ipi ba ngala pelut kuman nyu benai da ka sudah make top ban pendep ya kani ke poetry ka kerteng jong ki poetry ka bangat hap kalong teng inep serdep mo ibakum ki jat penriu ngiju pendan kamha ibadan haman laki rempe yeng inep serdep nang ta pada ngi ai sapang ibasayo nang ta ki sing yar ka ki jingle kai jong kinarit nang ta ka senchar khadar unong mikmat pa baru ma le ngathau sapang unong mikmat pa ba nang ta kinong senchar snong nang ta ka pansngel nang tu kadan ka wei ka bangasim na ka jingtre jong Shakespeare ka baula tho hakaktin pareng jong u sapang Romeo bat ke Juliet te yakani ka prose ka jong Shakespeare pila bani I hakakot ka jong apat menta hakador jong ka poem hakaktin khasipan kadai kan ni ka ba penketik ya ka ba penduk thia ka ba penduk tem baka snong so rajuni kadai ka snong ka jong pingalung ni ka ba sei ni kong yong aubi ka ba sei ni kong kamat yaki school bat kini ki kaitor ki semping ki kaitor ki mat ki bakrau jo kari ba jai kariu jongi kati ka de ka jaka ka song padeng ti ka de ka ni ka ba klampen ka ba penduk thia ka ba penduk dem yanga ba ka kwa hi ban sim ya ka ni ka senjam ban beteng yaw tau sai hon ubalak me si sien na sara bong niu sai hon ba ka sara ka sei unnom ya rei undang yai me ta ka bang kami lentiru bahadin jonga ki para ki persa ki phone ki tiba kum ta ter kabomat ki jong snong sara leng ba jo pi ki press bat media leng ba jo pi ka ne ka video ka ba kin yo kan pen kan dit thia na ka banta jo ki ru kin shim ka sen jam ba kin long pi long tho ba krau jong kari ba ka chai kin riu ti klam klet pat ya ka ba ngidon kam ya ka senyang ka banno na ka banta ka jing ya kari ba ka jai beriu hati ni ki sni ki pamenta kari ka don kam kerke na ka banta ba ni la ban le ki ki ba bhana banta jong ka